Katba ngi dang ïaid ha lynti ban leit jong u ka bad ki paralok sha Markham, bad ngi la poi ha kane ka shnong Tih Nongbah. Ngi la ïakynduh ïa ki khynnah kiba tlop ïa ka tlop sla. Bad ngi la ïeng hangta ban sangeh ïa ka kali. Bad ngi la ïa pyrta ïa ki ma ki, ki la ïa wan ban mareh sha ngi. Bad ngi la ïa pan thied ïa ka tlop. Bad ngi kylli mano ba shna ïa kane, hynrei ki la jubab ba ki shna hi. Bad ka long kaba sngewtynnat ba wat ki khynnah Khasi jong ngi ki don sap haduh katne katne. Bad ngi la thied ïa kane ka tlop ha ka dor kaba 51, 31, khlem da pan dor, kat kaba ki ong ngi la ïa shim beit. Ka tu 30. Kawei ne da tap nga. Mano ba shna kane? Ha? Shna hi ma phi? Kano 30? Oh, best. Hi ma phi kane? Ada ka ibang ka. Beit kine sha kine tlop na kine khynnah. Ne wei la thied 50 tyngka. Ne wei thied 30 tyngka. Ai, ai, ne pisa khynnah. Ai, ka 50 ma dau. Ambil kutiaran mangai. Ai, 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 ai. Don ma don, don, don. Don ma 50. Ai, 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 tulus ai nge. Shim lei. Khublei mo. Khublei mo. Oh, tlop. Shna na Markham dine. Oh. Ang shna shuh lei.